ngai ku BLEI fi baro ki parabungin ki parlok baro ka kerteng ke jong tribe ro nom pnem bi jing Jesus Christ ni pdeng so bhai fi segani Bible study jong ka balang sin pan ha ka bangi dang ye puli sephang ke jingtip but ke jingdonkam jumi ye ke jingtip ka khamtam ga bakan jam sim kum ka we na ki ek bangi dai ye ka ban pan no BLEI ha ki jingduwai ki jongi dengan stang macam tayu dak bapet kamat iu ke jingtip lani kan knowledge ke tim pareng berhoat nilai petru ya ke tu ke benta ke ba ya dei bat ke jingdonkam ti mentang ya pet pat ya ki benta juga ketin jong BLEI ki ba pensisya ba ke lei ke man jong BLEI bangi ngin ke jingtip hangi khamtam ke bakan jam sim ke jingtip ke mengiung moral dan spiritual knowledge ke ba ye dei ba ke ban sim jungi ke be dei bat ke jingtip ye ke ba dei bat ke bom dei hoi ni dan kam ru ban tip ye ye ke kom jong ki jingtri kam jong ke ha ke perthai so dong jungi na lor ke jingtip ke ba kan jam sim dan rei kawan ning kong hi ke jingtip ke ba kan jam sim ti ini sedang dah kebanyakan nyepit cuai ya ke benta ke ba peni ba ketin jong BLEI ke kedau syai bagalong kaman jong BLEI bangi nginde banyo ya ke jingtip ti kanuksa ke bangi nuksa ke labanong ke bahatam ya ke ni ke bangi ke ba syai ba ke dei na ke jingim ke jong Solomon ke jinglong ke jong Solomon mendau Solomon ula dei ke ban simti ya ka kam ku musim hadin baula ino na usim David ukpa jung ya ke jing no sim te usalman ubalong khun jong David ha basdang hi ula songdon kam ban pan no BLEI ya ke JINGSTAD bat ke Jingtip te balai lemar bau bro bersungurin bat usungtu ba banong nong sinsiar ya jet benriu Israel ke bah ke jingi I jung ke por balong ke jet benriu ke bakrau ke jet benriu ke batip I bon ki ke tu sung bau numla banong bab ya kot bor banong unong bisyar unong sinsiar ya ke bekat ke ni ke jet benriu ada dan hu ya ke JINGSTAD bat ke Jingtip teh kui ke miet u BLEI lawan mi pang ho baruang tepan ka iu me kwa haga kitab jengki chronicle ke baar ke lenong ke beningkong ke khot ke banyo kong hakata ke miet u BLEI la pau ho Solomon baruang ho tepan ngan ai ayu yemi ke i jawab jong Solomon tu Solomon wong mirale ke jingla sbun ke bakrau ho David ukpa jonga bat mena pelong sim yanga ha ke jika jong ti atrai bo BLEI to ai bagajing kula jome ho David ukpa jonga kanong ke balapan scam na ba mena pelong sim yanga halor upat lang ubakom ke domat ke khandau ha ke jing bon pat to ai ngan mentai ke JINGSTAD badi ke Jingtip bangala banit sebar banwan sepo akhmat upat lang namar we bala ban bisyar yo ni upat lang jumi ubabun kata-kata dikata ke dei ke response ke jong Solomon ya ke ke bau BLEI uterwan hau tingi semi ke tu ha khot ke sipo ke jawab ke jong BLEI kedekhat ke bakhat wei ke bakhat ar tiu BLEI ong ho Solomon namar ba ke ni kala don ke don jemi bat mem sim lapan ya ke spa ke jingdon lani ke buram lumne ke jingim jong kita ke basyun yemi lumne mem sim lapan ru ya ke ban imslam ndai melapan ya ke JINGSTAD bat ke Jingtip na ke benta ya ladihi magana ban bisyar upat lang junga halor bang ala penus imemi
Ya kata ke JINGSTAD bat ke Jingtip la ai hami. Ban ngan ai hami ya ke spa bat ke Jingdan bat ke buram. Kat kita dan unu nakis ien kirwalong haswa jongi ubalayo. Lumni onam dan shu unu hadin jongi ubanyo ya kibakumjo. Tingi ini bu BLEI ulas ngubha yo Solomon ba ulapan ya ke JINGSTAD bat ke Jingtip. Ndai bu kenan kong ya ke jing bun spa ni iya kini gising jungi ba hak perthai jungi ki khame be ka spa den nang ni i bo BLEI kham sumha ye ki bre ke be ye ke JINGSTAD bat ke Jingtip. Shim lapan ni ke kerdan ni ke buram ke ni jup jungi ni i bo bon ki kwa ban kiu kerdan ban kiu buram teng kham dale da ke badai kham da ya ket kum galanti ke badai se kwa ban yo kerdan yo buram da ke bamdai. Shim lapan dia ke jing job halor pinong sun rei lapan ban da ke JINGSTAD da ke Jingtip. Shim lapan ya ke bubun kisngi jong ke jingim bonyo ban imslam rei lapan ban da ke JINGSTAD da ke Jingtip. Tikani ke jingpan jong Solomon kalapan sngewbha yo BLEI bat BLEI ong la ai hame kita ke bamepan bat dang katan ri kita kiweru ye ke bamem shim lapan la ai hame bat menyo palat liam ban kiwei kisim haswa jong me ne hadien jong me. Tikata ke dei ke bakdo ni mengi kren phang shu tang phang Solomon reina ka liang ke jong BLEI uba BLEI uba dan bor baro ni ini bo sngewbha ba ki brio ki jong ki pan ya ke Jingtip ya ke JINGSTAD na nomor ba kaman ke jong BLEI kalong ba bangi pendap ya ki kamram jongi kumu Solomon pendap ya ke pendap ya ke kamram jong kumu sim kumu nong sensyar kumu nong bisyar naga benta jongi ru midan naga jong ke benta bangin pendap bara bangi sungkit kli ya kata ke kam ke bangi di pendap ke bakham dan kam naga benta kata kadai ke JINGSTAD bat ke Jingtip bat ke JINGSHEMPHANG hoi ni semru bala yathu lakran phang ke JINGSHEMPHANG ya ke Jingdonkam jongi ya ke JINGSHEMPHANG tik habang iban ni kini kamat ngilakin ban pendap ya kita ke Jingtip kli jongi ngila ban pendap ya ke jingiphet thong jongi ya ke Jingthmu ke jong BLEI ya ke jingim jongi bangi perkhat nam tai la dia bangin biang ke spa ke pho ngin biang ke nam ke buram ndrei bangi perkhat ya kata ke kam kata ke jingkit kli ke bo BLEI ai ni bangin yo ban pendap janaya ka kumba kala dan ke donot jong Solomon ke jingpan jong Solomon ke JINGSTAD ke Jingtip ni inim di bo pan Mynta bonyo nam bulong brio start ani ubatip ndrei bo kwa ba ke jinglong sim jong kan sulong ke bakumto ndrei kan long ke jinglong sim ke badale sisa ya ki kamram jong sim ubalaban ai ya ke jing bisyar ke bahok ya ki khon ke rayap jong ke hima ubalaban wanra ya ke jing suk ke hima bat ya ke jing roy jong ke hima ya kini barok lai teli habang study ya ke por jong ke jing sensyar jong sim Solomon da ke bapuli ke ni ke kitab chronicle lani ke kitab sim ke baar ni sem bakalalong sisya kumta Solomon ulala man ai ya ke jing bisyar hok haki khon ke rayat jong ula wanra ya ke jing roy ke jing man bah jong ke Israel do baka kaspa kala slay ha ke hima Israel ke por jong bat kadan ke jing suk kadan ke jing jai ke jing ya dan ti jong ki ha ke man ke singi buyo e ke por ban te ya ke temple ke bakrau tam ha ke perthai ke itna tam ke perthai Teni ya ke ni na ke jing im ke jong Solomon kumno ba ke Jingtip ka kadai ke badan kam ha ya ngai phi kat kaman ke jong BLEI bat habang idan ke Jingtip ngila ken ban pendat bah
ya la ka jong ka jing kit kli ka bo BLEI ngi ting ni pet Mynta ka sngi se ko ipat ka khot ka ba u Petrus we ni gisandran yung trajesu apostol Petrus ha ka sithi ka jong bat ka bo tho si ki bangin pada ka jing penkut ka jong kum ki kenten khadu ye wai ye ki to ki para bangit ki ba ye ki bo la tho ye ki ni ki atli ki sithi ka jong ha ka sithi ka ba ar ha ka lennong ka ba lai ka khot ka ba khadu u Petrus kuno rei to phin nang rei ha ka jing ai bat ka Jingtip yo try but nong penim jungi u Jesus Christ kata ka dei ka ba khadu ka jing angnot ka jing thang ka bo pan pau na ka banta ki prab nge baginang roi ha ka jing ai to ka jing ai ro ka dei ka we ni Jingdonkam ki ba kan jam sem ki jongi in se pet ka ta din tin rei am tang ka jing ai rei wong bat ka Jingtip yo try but nong penim jungi u Jesus Christ na kini ki atli ki bentar bengi puri na ka ketir ke jong BLEI ngi i ka jing dawa ke jongi yangi bengin dan ke Jingtip kun ki bangit hu try Jesu kham tam tibat ba kani ka Jingtip kam dei ke Jingtip ka pen sarong yu breu ka pen khlo pen meng de ke Jingtip ka ba kham pen smurit pen ban yu breu bo kham la rit u kham su thu ba kani ka Jingtip ka ba janai ka ba kodor ka dei ka ba yo tang nang ba ka jing smurit ka donut ka ba smurit ka ba la ban ne khma du BLEI ban pan ye ka ni ka Jingtip bat ka donut ka ba smurit ka ba kloi ban yo Jingtip na kita ki ba kham tip pring ki parbrio tibat bang don ye ka ni mila ken ban nang roi ka Jingtip te ki kum ki bre ki ba kwa ban nang roi ka Jingtip kani ka dei ka we ni Jingdonkam ka bangingin pan hala ka sngi na BLEI ukran sifang ka jingkta jong ka kam ka jong ka jingkta i ki bre ka jong habakim dan Jingtip ya ki khon Israel hi ka por bo ka jong we ni ki nang thulu pau ka tang Hosea wong ki bre jong ki jot no namar bakim dan Jingtip tikat no kabadan kam ngai fi ki parabangin banginang pendroi ni ki Jingtip jong ni iki ki bakan jam sim ki be de bat ka ba bha ka bangin tip iki ka ba bha ban penyefer pring ka ba bha bat ka sniu laning bangi ong kan moral knowledge but ba ngin so tho ba banginang yo sisu ka Jingtip kata kanang pendroi pat se ka JINGSHEMPHANG ya ka JINGSTAD jongi te wat ikani ka kitab proverb hiru kabala long ka Kyrkhu ki bomba ki brio ki bon pateng kani ka kitab hakabasdang jungka unong tho jungka bolong hiru ni brio bastan usim Solomon wong tho ikani ka kitab ban penroi ya ka Jingtip te ba wong ta ka peni ba ka Jingtip ka dei ka badan kam ha ka jingim jong ki brio te ha ka kitab ki proverb kan nong ka baning kong na fi puli na to ka khot ka baning kong dengan puli ni khot baning kong ka ba ar ki proverb usalman ukhon David usim ki Israel ya ka ban tip ya ka JINGSTAD bat ka jing hikai ban shemphang ya ki kitian ka jing sotho ban pneng ya ka jing hikai ha ka jing le sian ha ka hok bat ka jing bishar bat ka jing bet ban ai ka jing sian ha ba shida ban ho samla ka jing tip bat ka jing penshai he bat ka jing perkhat ba rusta unyo sngu bat bo unroi ha ka jing hikai bat ba utau ba shemphang un kot se ki jing perkhat ba shongya ban sngu thu ya ki proverb bat ki Parsi ya ki kiten jong ki rustan bat ya ki power jong ki
na lor ke JINGSTAD na lor ke JINGSHEMPHANG ni ka wei na ki nongrim balei bo tho ye ga ni ka kitab ki proverb kalong ban ai ke Jingtip ha tu khot ke basau ke bangi puli mentan tini iu ba BLEI ai kerpang ye ke Jingtip ha ka kom kum ka wei ni ki jing ai ki jong mun sim bu khui namar ba kalong ka badan kam na ka banta ban penroi ye ka balang ke jong ha ka city si ki nom korin ka baning kong kalanong ka bakhat ar kani kalanong ka jer kerteng ye kita ke bangi ong gijing ai mun sim ban pun kubor lani ban ikut ya ki breu ki jong BLEI ha ke jing sakri ki jong ki u na ka banta bagan long ka basiso bagan long ka jing Kyrkhu ka jing tei ya ka balang ye ki prabangit jong ka balang te haga negositi ke baning kong ki korin kan nong bakhat ar ka khot ka phra kum ke jing jere ka wei ni jing ai man sim opsul pol tho kum ni namar ho wei la sam do man sim ye ka ktin ke jing pen start ban ho wei pat ye ka ktin ke jing pen tip tu brio ubadan ke Jingtip ula ban sam ye ke Jingtip si kiwei pat te nang ni ru yo ye ke JINGSTAD ba ke Jingtip ke dei ka wei na ki jing ki ba BLEI ukwa ba ki bre ki jong kin dan te ho ni na puliru ye ke city petros ke ba ar ha ka basdang jong tu city wong to pin penlang segani ke jing nget jong phi ye ke JINGSHEMPHANG but se ke JINGSHEMPHANG jong phi ya ke Jingtip ke city ke ba ar petros kan nong ke baning kong ke khot ke basan wong tenmar kini hi ka daw phiru da ke jing na minute boro to phin penlang ha ka ta ke jing jong phi ke JINGSHEMPHANG te ha ka ta ke JINGSHEMPHANG ye ke Jingtip bat tar kumta ladang nila sungthu ye ka dor jong ke Jingtip kala doi ngi ru bangin tumlet por ban duwai ban pan ye ke Jingtip na BLEI ban pan no BLEI ki ba kum ki atir ban penroi ye ke Jingtip ke jongi kum no bangin le bangin khamroi ye ke Jingtip namar kita ki bopan wong trajisu an saai ki tekani ke Jingtip ka wei ni ki jing Kyrkhu ki jong ke Jingtip kalong baka yalam ni bangin nong ki breu ki bakham shimphang shu te ko bangin puli ha ba kham haswa shphang ke Jingdonkam jongi ke JINGSHEMPHANG te bangin kham yo shu ke JINGSHEMPHANG ni Jingdonkam ban penroi ke Jingtip ha ke jingim ke jongi ha ke kitab ki proverb kalan nong ka bakhandai ke khot ke basfo hang tu la tho ye kata ke Jingdwai Pdeng ke Jingtip ke JINGSHEMPHANG ke JINGSHEPTI nyu try ke long ke JINGSDANG ke JINGSTAD bat ke Jingtip yo tau bakhut long ke JINGSHEMPHANG kini ke sno lang bro ar bahabangi nginang itho nginang tip yo try bo BLEI jungi ubakumno ulong bat nginang nyokor nginang burum nginang septing burum yu kataru ke JINGSHEMPHANG jungi kanang roi hakani ke jingim bat kataru ke JINGSESO kanang roi ha ke JINGSHAKRI ke jongi kat kum kita kisap ki phong ki jing ai jong mensim ki bo BLEI ul ai ni tingin se beteng pat ye kani ka phang kani ka teo ko banwan na ka banta ka burum ke jong BLEI amen to BLEI Kyrkhu pi we ki bes sangap ye kani Bible study kani ka phang ka bangi puli banta shphang ka Jingtip kalong ka bon ni sham bon tiki pho li ki khot ka Bible ki bakran shphang ka Jingtip bat ka Jingdonkam jongi ka ja yo ladangi kantat ye ka Jingtip
Bat ke pat ke jingmi ki babon ki bami habangi dan ke jingtip hangi. Tin senang pet su kita ki benta kita ki banwan te bat ya kini ki jingkentu nak ketin jong BLEI nani ki ba penpau sai kedar bagalong keman ke jong BLEI ba mangal fi nang penroi ke jingtip jongi tu BLEI Kyrkhu entah ke buram ke jong. Amen. Tungin duwai ni aingu ini try sesin pat bamela ai pat kalat kumni bangin nyo bani pudi ke ketin ke jong me ban study susu atrai sifang ke jingtip pat ke Jingdonkam jongi ke jingtip kam tam ke jingtip ke bakan jaman sim atrai tu Kyrkhu ni bangin nang yo ke donut ke man sim ke bathang ke bawat ya ke jingtip kanang bangin nang la ban san ban long atrai ki atiar ki ba meme sngewbha ban Jingdonkam naga Mynta ke Kyrkhu ya ki parabriu ki jongi namta ke Kyrkhu ke Jingtip ya ke Balang ke jongi nang bagi ki bangi le da ke Jingtip atrai tu sngo ko pai ki ni Jingpa jongi but Kyrkhu i we pi we na Pdeng jongi ru bangi nang yo ke donut ke ba wat yemi bat ke donut ke ba thang ban yo ke Jingtip na me nang bagi Jingduwai ki jongi ipan ki ni keteng Jesus Christ but hakabawai no tu airu bagi jingai ki jong try su ke jingidba ke jong BLEI ku pa lam bagi jing slok man sim khuit kin shong kan hailan but i we bi we na ki parabnge ki parlok ki bela score ni ke Bible study hoi ki yingsam jong ki kin mat ye ki Kyrkhu ki jong BLEI ye ki jingelam jong BLEI ye ki JINGSTAD ye ki JINGSHEMPHANG but ye ki Jingtip ke banau BLEI buka jingem ke jongi ke jingem jong ki baro kan long ke bayat sefrang ke baroi ki baro bat ini syong kerhairu bat kirumit nak kelang setelah ke petai Mynta bat adu ala ketaru. Amen. Please bun.